kham bha ban ïam. Ki ummat ki tuid jal jal, ka pynkhuid ïa ka dohnud ban ïa kaba dom, namar ka mynsiem ka pynsatnud. Ka jingim kaba khlem ka jingduwai ka dei kaba duk bad kaba kyrduh haduh katta katta. Kaba dap pat da ki jingduwai, katno ka kmen ka sngewbha. Bun sien ïa ka kam pyrthei ngi sngewtynnat bha ban pynlut por. Hynrei ïa ka kam jong U Blei pat ngim ju don por. Kham lah kaba syntuid ka kjat ha khyndew ban ïa kaba syntuid u thylliej ha ka jingkhyllem. Ki rmiang shyntur jong ki riew ralmi kynrah ktien na wei sha wei. Hynrei ki riew sian ki da thew shuwa ba kin khlei. Te dei na kane keiñ ka daw ngi dei ban kynmaw. Kham lah u briew ba tieng Blei, wat la u duna jingnang jingstad, ban ïa uba sian shalak bad uba tip lut ki lad.